in shim na kan bar lai spa lai pusau men ha utrai ban ai la kangu la kadem haduan you play try can run unong bu unong thang ubayit basumal yangi you play try can run ulong bu ulong thang ubayit basumal yangi ngilong shipara ha utrai Jesus Christ ching i chong utrai ayangi kante song utrai un sabdiang un ching le ki chongi ladangi ya idbat ngima utrai un sabdiang un ching le ki chongi ladangi ya idbat ngima Habaduan Peter wala jingnya hang tan piken mau bapisun yang kilong ila jinterwa batolet ban yasum kumtagen yong utrai Jisu ila jinterwa batolet ban yasum kumtagen yong utrai Jisu Ha kekertenguk pa badukun badumen simbakoi. Kajinga ye jungu trai jungu yu Jesu Christ. Barga jinge jungu blay. Lem barga jinge sulok jungu men simbakoi can don ring card bad pi. Ringkad bat piru Kohomer kapara bayid how Jesu Christ. Hagen again step daga jinger ka bakrangel ban kamal gaduan jungu trai sash sin ban shimin daga mas bakoi. Hagen akhlib mat daga jinger ka bakraw tungan ban raya baro ki jing tumo jungi hak madu Jesu tungan aitia baro ki jing tumo jungi hak mad u Jesu. Tungan duwai nak benda ki ing kasem jungi tungan duwai nak benda ki mi pa jungi ki kun ki tik hin man ki para jungi ki parlo ki parman jungi baro kam kerpang hagen aga mas bakoi. Tungan duwai nak benda baro ki bapang ki basitom kita kebala pancing duwai nangi ibai kita berapa hospital midang tongen duwai nak benda jungki barom tongen duwai nak benda baro ke nong po bakin kelak ke mamut barkin wan pai shau trai tongen kan mau bar tongen duwai nak benda baro ke ben sing ke bala kladnom nak inga sem jungi tongen aitie ke baro menda hak madu trai bar tongen kerpar ya uji suban map ya baro ke pop jengkran bakin poi shabneng kat bangedang aitie baro ke jing tumo jungi hak mad utrai Tongen ai tiru ya baro ki pop jungi minda ban pediang ngi jingkur ku jungu trai halaur jungi ibai ide ban pan map nak benta ke ledik led jungi ide ban ai tia baro ki pop jungi hakmat ujisu hagane ke pora gane khlemar dab dag jing sngosi ka bakrau tongen kerpadi ujisu ban map yangi bar ban pin khude ke donor jungi na baro ki pop klama galaman shibinda hagane ke mas bakhuid da ka donor ka bakhuid
Enang iladap ay tiya baro ki pop jingi hakamadu try minda dap daga jing singosi ka bakrao tung indumay lang nga pla Hambli badan bor baro Badhapi ko men ko para Bangalale pop sibun Dagi jing perkat Badagi tin Dagi kam Badagi jing leklet Dagi jing le pala jonga Dagi jing le pala jonga Dagi jing le pala bakrao jonga Namar kacang kerpadi kamari bakut Kabaya isa kathe sotim Yaki angel pagiri kuit Badhapi ko men ko para Banduay na kabanta jonga Hautray ublay jongi Ublay badan bor baro inis ne yangi Bar endalam map yaki pop jongi Uni alam yangi syaga jingim bam cukut Amen. to nginya duwai ngi krpad kutrai to rito sumar yaking gasem jome daga jingit bom jukela badaka bashania thli tang hak jingkramen yak jinga ei beneng en ai jakari yaka barabor hapog jing yada jome
da utrai jung yu Jesu Christ ukon jung me uba im bad sen sharan gad bad me hag jingelong kawai jung men simak huit ublay junom la junom. Amen. Kacing pule na ka kitab u Isaya. Utrai uang kumne. To aijin bamlem ya ubat tangan. Bato yalam ya urai tong baklem yeng shaying jong pi. Habab hiyo I ya ubaling kod topen kub ya u. Bat wat buri ya lade na uparaja jong pi. Te hangta kacing shay jong pi kan sapalang kum ka step perngap. Bat kacing pen kod ya pi kan wan kala kala. Kahok jong pi kan yad hakma jong pi, bat kaburom utrai kan long kacing yada nadin jong pi. Te pinsa kot bat utrai unsa jubab, pinsa perta bat unsa ti ngadon hangne. Lada pi weng no na pedeng jong pi ya kacing ban ben, ya kacing kedeukti bat kacing telasang. Lada pi ai pahu kabam kadi ya ubat tengan, bat pi pen kedang ya ubat syam lanot. Hangta kacing syai jong pi kan sapalang ha kacing dum, bat kacing yongit jong pi kan sakela kum kapedeng sengi. Kaktin jong utrai. Kasam chis pa kadara kan bar pras pasan. Kan bar pras pasan. Sugu briu bating yutrai ubali kamunjongu ki kunjongu kin long ki badon borha kaperte kun uriu ho ki badon nam ki blaker ku kaspakan don haying jong badun pau pai kanne ka ho kanne ching sung men sim jong sugu briu bating yutrai ubali ka mun jong ulong chi shai ha ka badum ya ki ba bha donun uba ai ei ba isen ei ba du basbun ubai unong le ba ba ya lesbun ba dai kelya uyai pen yad yana ka kam kat kum ka hong sugu briu bating yutrai ubale ka munjong ting ei namar uishan ya ludu trai la jong ya kum uta ubriu ngil yai ken mau burom na mar ching le is nei ba ching les bon ya ki badum en pen ken tiu ka nam jong u ha ka burom sugu briu bating yutrai ubali ka munjong Kajing pele na kasiti ban kong ju Paulus bakut caki Kristan hakorin. Ko para men bangalawan syapi ngam syam lawan ban lap hapi ya kajing shisha ublay da kajing penaktin ne kajing start ai. Na bangalakot jing mut ban om tip ya ek hapadeng jong pi lait tang yu Jesu Christ batang ya uhi
ubalas sya sa na pna bat ngaladon bat pi ha ka jing telot bat ha ka jing ting bat ka jing kuyu ka bakrau ka jing alap jonga bat ka kubo jonga game shem la long ha ki ten bat pana ka jing start henry ha ka jing pau jong min sim bat ka bor bakum ta ka jing ye jong pi kanom shong nong rem ha ka jing start ki breu henry ha ka bor jong ublei ka ten jong utrai Subhayang ngalong kajing syai jong kaperthai uong utrai jar babu dia nga unio yak jing syai jong kajing im Alleluia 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 Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule naga gospel bakoy katkum o Mateus Kaburom hami kutrai Hagat dakapor ujisu ula ong halaki senran pilong kumulu jong kaperthai henry rada kumulu kabladno da en penbang pat yaka kamlar kam ishu lait satang bakan shabret shabar badban shayu hakibriu pilong gajing shai jong kaperthai laban buri yakanong bam balatei halor kalum lemne kibriu kit tang ya ke sharak badbu ya ka hapo ka perha henry kibu ya ka halor ka ding penyang sharak bad ka ai jing shai ya bar hapo ying kumju to ai bagajing shai jompi kan teng shain hakamar kibriu bakindup yoi ya ki kamba bha jompi bad kindup pindon borom ya ukpa jompi ubaha beneng ka gospel jong utrai Kajing ya roya mi kukris ko haman ka parabayid haw Jesus Christ hagi jing pule bading kong mindagas ngi ngeliaus ngo shapang ka jing mane bashisha true worship ngi barang ilaban mindagas ngi ban shibendai ka mas bokhoit ban mane ya utrai jungi ban mane ya ublai jungi ngilaban ban pen pau ya ka jingit bar ngilaban ban pen pau ya ka jingit jungi ibai ha ublai habang iban hapoy mene ban mane ya utrai ngedang ong ya uble ngi idiame bar ngi ngeit kem hame ban hag jingpule bani kong lios ngo uble ong hato kamde dakaba ai jingbam lem ya batangan dakaba yalam ya urai tong baklem ing sha ing lajong dakaba penkup ya ubriyo uba pi yoi ba uleng kuit bar klem dal lek kiar na upara jait kamun ublai udang ong yang ilang baga jing bola bani kong minta kasngi ba ai jing bam yakibat tengan barban yalam yakito gebam don ing yalam yakishaing jumhi bar kumjur ada pi yoi kibri kibal lengkoit
penkup yaki komul kapara ba it have Jesus Christ ngi barang iban ban shimeda kamas bo khoin gel ban mane ya utrai but hatto ublai us ngokamen radang iban hapo imane ngi duwai ngi rumai ngi shimeda kamas bo khoin bar ngi leit phai bar habang ngi leit phai halaki ngi sem jungi habang mi ngi me shabar naka ing mane bar habang ngi yoi yakibat thangan yaki bomdon yaki baduk ki bapang ki bashitom ki bakerdu adangi yoi yaki brio kumne hasurok ane hajan injongi baladanginnom isne yaki ladangim osne yaki ladangинnom yarap yaki hatto ublai us ngokamen hatto ublayun kurku kerdo yangi ibai bun sin haga jingem jongi ngim pediang yaki jingurku jingutrai halor jongi ibai namar bale namar wadalangi yoi yaki baduk wadalangi yoi yaki batangan wadalangi yoi yaki bapang ki bashitom wadalangi yoi yaki ba yam ngimjule nakabenda jungki ngimjule nakabenda jungi ngishu yoi barngi leit halaki ngasam lane ngi leit nakabenda ki kam ki jam jungi ngimjus ngo isne habang ngi shabar man lakas ngi komul ko parang ngi yoi kumne kibriyo haka surok harud lenti baro ngiyoi kumne kibriyo kiyam kisngosi henry e on kumno ngim don por ngim late ban yarap ladangi late ban yarap ya kibriyo ladangi penbiang yaki ladangi id yaki ublai ukular yangi ublai kumno kumda hakot utrai unse jubab kumda ladapi khot yapi utrai unse jubab haparta bat unsati ngadon hangne ladangi yarap yakibai ladangi aijing bam yakibatangan ladangi le jingo yakibapang kibashitom ladangi yarap yakibaduk ladangi le yakine ke kam isne baro ublai udang kular yangi ibai pebe ladapi khot yanga ngan se jubab ngan se ong ngadon hangne ngadon batpi ngadon hangne bun siningi duwai ngi kot ya utrai henry utrai jubab boleh jubab yangi bale namar ngimjule yakine ki baro kane kade gurukom ngidiban pen pau yak jingit ublai kane kade gurukom ngidiban pen yak jingit ngi ong ngi ngait ha ublai ngait ha ublai ngi barang elevan ban mane ya utrai mindagas ngi namar ngi ngait ngi shania ha ublai ngi ong ngadon ka jingait henry kumno ngediban peni katoga jingai jungi langbaki kam jungi ngediban pen pau e katoga jingai ne katoga daw kam shudi jungi jacob bakhud kalanong kaba ar kadkor khatsau terter habangi pule u jacob bakhud u hikayangi ka jingai kalam ke kam kalong kabayap ka jingai kalam ke kam kalong kabayap namar ngi barang ngelaban hakmat ublai medakas ngi namar ngi ngait bat ublai uong yang ibai pi langbaga jimbole bani kong mindagas ngi ban ai jimbam yakibat tengan ban penkup yakiba lengkuit bat ban yalam yakito ki bom don ing halaki ing kesem jumpi bat ban yarap ya bara ublai udak ong kato kade kurukom gede ban pen pau yak jingit bar kum juru habang iyong ngadon kato ke jingit ka bakrau ha ublai ujaka bakuit hikayangi kumno gede ban pen pau yak jingit jungi kana kade kurukom uong ko para bangait kan mintoy ayu dada ubriu uong ba udon ka jingait henry don ki kam kamut habangi ong ngaron ka jingait gadiman pen pau ya ka jingait jungi lang ba ki kam jungi kumno ngi pen pau ya ka jingait uong hatto ka jingait kalamo ban pen im ya u dada u para ne para kapara kiling koit bar kim don ka jingbam kabaman kasngi bar pi part pi ong haki kublai kit walker wiang pen side yalade bam haban dakadang henry pim ai kat ba don kam kamet jungki kajing ba ayu kata kumju ka jingait dalade ada kam don ki kam kalong kabaya ngiyui kibriyo ki batangan kibriyo ki bom don ki bapang ki bashitom badadangi ong yaki radangi yo yaki ngishu ong kit kublai kit walker wiang pen side yalade bam haban dakadang dakaktin pat ngi ong bun kie henry ngimjule nakabanda jungki
Hendrangim jule nak bandai jungi. Radangile kum to pan habangi kot ya utrai habangi shem jinge habangi shem shibon ke jinge bar ke jinjar ha ke jinge jungi utrai unnam jubab ublai unnam jubab yangi rada ngim yarap ekibe ada kata gadau ha ke jing boleh banigong ublai ula kholar yangi radangile rada phile radangile ya kine kie baro radangi yarap yakibe habangi kot radangi kot ya utrai ublai unsa jubab bar unsa ong ngadon hangne Bad ublai unsa jubab, ublai unsa kerku kerdo yang iwei pe. Karena kadang kom gede ban long kemulu jangka pertai, pada kejing shai jangka pertai. Gospel uji sulong pilong kemulu jangka pertai, pada kejing shai jangka pertai. Kai kam jangka mulu bangi shed jing shed ngi ay mulu kendian mo. Ada ngi klam ay mulu part kat ke bangi shed klam bang mo klam bang no taste. But akajugur kom ngi barang gede ban long kemulu jangka perkamut. Lang baga jeng don lang jongi ibe ha ke jingim jong kibe gede ban penbang ya ke jingim jong kibe gede ban penbang ya ke jingim jong kibe we need to add a taste to the life of people through our own presence barkum juru uji suang pilong ke jeng shai jong ke perthei gi barong giron kabe kameram ke bakrau ban long ke jeng shai uji su long ke jeng shai jong ke perthei ke jugur kom ngi ibe gede ban long ke jeng shai jong ke perthei kapmod gi barong gede ban Gidon ke kameram ke bakrau ban bengno ya bar ke jingdum na ke jingim jong ke beriu ke jingdum gide ban beng na ke jingim jong ke beriu ko mer ko parabayin hawji sukres lang ba ke jing pole baro uji su udang penkan mau yang ibai ublai udang penkan mau yang ibai kum ki kun kristan gi barang gidon ki kameram ke bakrau Shibun ki kameram ke bakrau gi barang gidon but ladang inom le yakine ki bara ba ublai ule hukum yang iban le ublai unam jubab yangi but ublai unam kurku yangi but minta kasngi lang baki jing boleh barang elas ngotu balai ngimyo jubab na ublai hakapor ngi pang shitum hakapor ngi sham jinge haka jingim jungi balarangi kot ya ublai balai ngimyo ega ketogo sur jung ublai balai ublai jubab yangi namar ngim jule iya ki kameram jungi ublai ula hukum yangi ublai ula ong yangi banle yakine kie baro henry gilong selfish tingdam haga jingim jungi tengtang haga jingim jungi barngin nomle yakine kie baro na kata gadau ngim pediang jengker ko jung utrai haga nege mas bo kuwait komen ko param tongen kerpad ya uji suban yarap yangi ibai ban yarap yangi ibai ban pen kala ya ka donor jungi bangi baro ngin long kibriyo kiba yarap ya kibai habang yebi mi shabar ngin ngiyoi kibriyo kiba Syam shibun ke jinge ha ke jingem junghi radangila kadbangila gedeban yarap yaki kramba ibai ngin yo pediang shibun ke jingur ku jung utrai halor jung ibai lengkum ta radangi kot ya utrai unam jubab bat ublai unam kerku kerdo yang ibai bar kane kade guru kom gedeban pen paul ya ke jingit bar ke jinge jungi haublai eniro ya Jesus Christ Subhayang Kanbar Lai Spa and Ripuay Lai Spa and Ripuay Nar
Tong ini kerpad ya ublayuk pajungi, ubalapha ya laukun banlong ke jing shai ya kibri barong. Kejubab jungi kalong, ngi kerpad ya me kutrai. Ngi kerpad ya me kutrai. Naga bentak pabako jongi bishop jongi, kiling do bat katekis, badag jing imba khoj bagajing hikail shilanter, kindubla banlong barabor, kajing shai banelame ki breu balapan khamti hagajing sumar jongki, ngiker pa de me gotrai. Ngi kerpad ya me kutrai. Nag banta kane krempe kristan jongi, bagajing ya ij markaliang, bat kajing kit kya, ya ki bashipa, kan dublong kacing syai kabayalam sya kacing pen iem ya ki hinmen ki para jongi bakin nagbenta ki bomlong kristan ngiker pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. nagbenta iwei pa iwei nangi bangin om penlip ya kacing syai jong mensim hapo jongi da kano ka pop bakrau ngiker pa de me gotrai Ngi Kerpad kerpad ya ya me me kutrai. kutrai. nagbenta ki kristan baro bakin dubiale ting banlong kamlu basisha jong kaperthai da ka pen jengai alade na ka pom bada ka pen I akibreu ya ka jingmut basisha da karkom im ka jongki ngiger pa de me gotrai Ngi Ngi kerpad ya me kutrai. na ka benta ki breu baro bakin dubyo I ha ka ding phna ukris ka dak jong ka jing I jublei bad ban kala ka mud na ki pop jongki ngiger pa de me gotrai Ngi Ngi kerpad kerpad ya ya me me kutrai. kutrai. Jar jar minda hapo godonor jungi tungena iti baro ki begi jing tumo jungi hakmar utrai minda. Dua yana kabenda ki inga sam jumpi, ki kemek pa jumpi, ki kun ti jumpi hinman ki para jumpi baro. Ai tegi jing pole jumpi. Dua kerpana kabenda ki toki badang, penkrena kabenda ki eksam ki toki badang to ya ki eksam jungki. Toki ken mau batungin dua yana kabenda nakabenda ki bapang ki basitom. Tungin dua yana kabenda ya lade hakene khlemat. Ay bagi marang ini aku tuh mensim bani Arab, ya kibat tangan, ya kibat duk, kibat pang, kibat sitom. Kokpa Melasai yang ina ke jingdum, syaka jing syai bapala jome. To ya rab bangin bats kem ya ke hukum jong ke jingid. Bada ke ba long kemulu bada ke jing syai ya kibriyu barom ha ke jingim ngindup iyo ha bening ya ke jing syai jome ke bam don jingdum. Ngi pani kene baro leng bau kris utrai jongi. Amen. Inchim krambar lais pan rupusan. Lais pan rupusan. Iwan aingu ya Mitra, Iwan aingu ya Mitra, Iwan aingu ya Mi, Iwan aingu ya Mi, Toshimuni upu, bangi terwami, Toshim kanika. Ni asuma
ku trai ki jing terwa ngi ai subhaya mi bangi terwa mi ngi wanai ngu ya mi trai ngi wanai ngu ya mi trai ngi wanai ngu ya mi ngi wanai ngu ya mi. To duai ko para baga jingkenia junga bar jungpi kalong ka bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro. To try priang ching kanya nagti jong pi na bentak jiro kaburam kekerteng jongu ka ching mentoyangi berkabalang baku jongu baro kawai. Ko trai ko blei jungi mai balabo habasdang hakine kie kiba melathau kin shan bor yangi hakajing tlot jungi to ai ni kerpat bakan kelalong yang minta ke sakramen jonge jingim bam cukut dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bad pi Ringkat bat biru to kintiu yala ki donu Ikentiu ya kisha utrai to nginai ngu ya utrai kenrat ublei jongi Kasyong hok bat kade da shisha kalong abasong hog bar kabadai kadai ti jongi barga jing pani miangi haman la kapor barga jaka banai ngu yame kokenrad kokpa bakhoir koblei badan bor bad bam chukut namar mala seng yaki nongrim jonga perthai bad mala pinrinti yaki jingkala jongi bor barki ayom mala thau ya ushenrang barka kinthai hakadur jongmehi bad mala bu yaki halor ke perthai haga jing phalla jongka baro bakin senshar halor kie baro kiba mela thau barkin yaro yame barabor nakabenda ki kam bakhrau jome langba utrai jongi u Jesu Christ barkum tam ni pertajam haga jing leniam bakhmen kat barengad bad baro ki angel ni penbana yaga jing yaro yame Ubakud utrai ubleki pai Bren berjai sawada kaburam jome Usana Usana Turai ublei syatro Usana ublei juno Enyaro yubawan Haga kerteng utrai Bren bertei sawada kaburam jome Usana Usana Turai ublei syatro Usana ublei juno ko haben ka paraha kene khlib mat daga jinger ka bakhrau orang kar bari ko bar kene ka wain sashi sin to gna itia bar ki jing tumo jungi hakmat utrai hakmado Jesu kad bau Jesu pen khla unik po bar ka wain kum kam met bar ka snam jungum tunga duai ai bau Jesu pediang ya bar ki jing tumo jungi barai ba utrai un pen khla ya ka donor jungi bar ka jingim jungi iwei pa iwei da shisha melong bakhoir ko trai katumai jonga jing khoid baro namar katang ikarpad yame to pin khoid pin kantang ikene jing tarwa jongi da ka ba phaya woman sim jong mai kum ga umjer halor jongki bakin do klalong yangi
kamet barkas nam jung utrai jungi u Jesu Christ hakapor bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu ya me ula kdia ya u badula ai halaki senran u ong to shim bartobam nakhane phi baro namar khane kelong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongphi ha ka ju karukom endalala iabam ula shim ya ka kuri badaka ba aingo biang yame ula ayaka halake senran uong to shim barto di nakane phi baro namar kane kelong ka kuri jonga snam jonga jutam bathmai bad bam chukut yakaba en penme na kabanta jumpi bar na kabanta ki babun na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing namar katang ikiba penmen thai ga jingya bar ga jingme part jongo ngi tarwa hame kutrai ukpo jang ga jingim bad ya ka khuri jang ga jing penim ngi da aingu aidam namar malen niau yangi kibabet ban yang hakmar jongme bad ban shakri yame da ka bas ngorit ngi karpat yame bang ikiba yebenda hakamet bar ka snamu kres ngi long kibala penya tele khamai da umen sim bakhuit token maw kutrai ga balang jongme ka bala priang hasatla ka prathai But to penjana ya khaga jingin ringat badulio paba khuit jongi ibil bat marwain bishop jongi but baro killing do but kirinium token mablam ru yakin men ki phara shin rang barkin thei ki bala yo tiada ka bakarmen ya jingmi pan bar ya baro ki bala khlad no haga jingi snei jongme thop diang ya ki shaga jing shai kakhmar jongme to isne yang i baro ngi krphadiya me barangar bar khamaria te sudi bakhoir kakhmei jongblei u Joseph bakhoir kurim chongkham ki apostol bakhoit u Francis de Sales bakhoit barbaro kirik khoit ki bala pen ngobhaya me pateng la pateng ngindop long ki babit banya benthalem haga jingim bam chugut bad bangini yaro bad pindon borom yame daw kon jongme u Jesu Christ da lemban uban ha kan long hamei bleuk pa badan bo ha ke jingelong ka bei jongumen sim bakun baro ko borom bar ke jingyaro junom la junom kumbala hukum yang ida unong penim bar kumbala hikaya yang i dak tin blai nginut ban ong ko pa jongi ba happening kalong ga bakui ka kerteng jome kanwan ka hima jome kanong kamon jome ha ka kendau kumba happening ko yang i min ka ka jingbam jongi kumbala ga sngi bertama yang i garing kang jongi kumbang ngi map ka balai sni yang i wadwad yalam yang i sa ka jingpen shoy Andrei ka pelad yang i nakabasniyum Top lad yang ingi kerpad kutrai na gijing sniu barom
haga jing bon jong me to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi khnang bada ka jing yarap ka jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jingar na ka jin jin jar baro khat bangdang ap khmile de ka jing kharman ba khoit bar ka jing wan part jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka por ka buron junom la junom Kutrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga ai happy what pet yaki pop jongi henre ka jing et jonga balang jong me bad ha ka jing bon jong me to ya ka jing suk bar ka jing et le khabai katkum khamon jong me ma me uba im bad basen shar junom la junom Amen ka jing suk utrai kandon barabor reng khat bad phe Ringkat bat piru to ngar terbeda ka jing suk ibai ha ibai pat Kun lang brod jong uble me bagin no kipo kaperte dusu sen yangi kun lang brod jong uble me bagin no kipo kaperte hakme yukon lang broad jong oblay hakme bakit no yaki pop jong perthei sukitoy ki bala khot saga jing khawai jong khon lang broad Ko kendrat ngulong besong hok pemendrung ko kaying jenga resyong teresti kemesim jenga sekiahi Ars Pak Khadlai Ars Pak Khadlai Agami jingkawai Shua jing yap jong utrai Meru ai ban long jin bam Snam ban long jin di Sim to bam yune upu Long kame jongan Sim to dikane kawan Long kasnam jongan Mejongalong timbang Snam jongalong jindi Tin bat yang ki jong
bar arspa arpuai. Arspa arpuai. Men sim chuang u Chris to pen khut par ya nga met u Chris to pen ya nga batu na ka krum u Christos saja nga snam u Shashkor Yanga Apo ki jimmo Jong mitrai ai ngan rin Awat shangan klano nami Nunong shunu bongman kulong toda Jin trang ba she rem chon ka men sim chon nga yai dwai ker pa diam ba men shon ching snow ha do nut cha chong ka jing ching ker men ching Shaya kapom bad kamon skemban le bano kadbangay ay puson ching mong kordor chong mi blaya tum lupa dabi Chong abaro Yang sungguh yo blay de pengin duai na kapantai kilang to baro khoi na ka slash chispa iwe ko jisu to pe daga jing so I yala ki chong kiling do to pendabe ki daga jing sirhem ka bakhoy na kwanta ka chingkala ka pamut chong kinong pom watsa bakikti bala pensle chong ki kin bet tingin bakikta man kasngi ka met baklem thobria chong me wat ai bakrimyang sintur chong ki kin bet jakya bakisau krang daga snam kordor tam chong me tori khoj ki donur chong ki panam bet perthai namar ki don ya ki dak bakan cha beneng chong ka jinglong ling do ba pranai chong me tokur khoy ki jing trei chong ki kin sei so krahai badai bagi to ya ki bag chakri ha kane ka perthai kin long ya ki ka jing kamen ba ka jing tengen ha beneng amen
to nginia duai. Koblay may ubalamon bangin iyo benta ha ubayuk poban ha kaway kakuri to ay hanging ikrapad bangin im ha katakarukom ba endala penlong yang ikaway ha ukres ngin say soda ke jingkamen nagabenda ke jingpenim jong kapertei daw kres utray jongi Amen. utray undon ringkad bad pi Ringkat bat biru. Ublay badan bor baron kurkugodoy aphi ukpa badukon bad umen simbakon Tolej suk badi roya utray daka jingim jongpi Ngisnongu yau blay. Nabar sanspa lai pulai. Sanspa lai pulai. Kumba gralang ka bamningkong kumcu mata barapor junam la junam amen. En je rayo try Jesus Christ. Junam la junam amen.